Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ha ka sien kaba 17, ka Raid Nonglyngdoh kaba hap hapoh ka Nongpoh Sirdarship ka la pynbna ban pynlong ïa ka shah sajer ha Lawkyntang Mawjong kum shi bynta ban pynneh pynsah ïa ki riti ki dustur jong ka raid kumba la buh da ki men barim. U Lyngdoh jong ka Raid Nonglyngdoh, u Bah Sensi Lyngdoh bad u Pator ka kur Nongshli, u Bah Liander Nongshli, ki la pyntip ba kane ka shah sajer kan sa long ha ka 12 tarik u Ïaïong 2025, ha kaba kin sa don shibun ki jingleh niam bad ki jingshah tynrai ryngkat ka rwai ka siaw bad ka put ka tem ban pynim ïa ki jingleh tynrai kiba la buh da ki longshuwa ki manshuwa. Mynta ka sngi ka dei kaba ngi leh ïa ka jingpynkhuid ïa ki Lawkyntang ban pynkhreh na ka bynta ka shad sajer kaba 17 jong ka Raid Nonglyngdoh hapoh ka jinglam jong Bah Sensi Lyngdoh. Ngi don Doloi Henry Nongrum, ngi don u Machi Dinat Makri, ngi don Secretary Raid Ambrose Maring bad ma nga kum u Pator jong ka kur Nongshli bad kiwei kiwei ki longsan. Khamtam nga ai khublei kyrpang ha kane ka sngi ïa baroh kine ki nongshong shnong kiba hap hapoh ka san shnong jong ka Raid Nonglyngdoh, ki la wan da ka jingïeit, ki la wan ban rep ban pynkhuid ïa kane ka khlaw ban pynkhreh na ka bynta ka shad sajer ba 17 kaban long 12 tarik u bnai ba saw 2025 ha kane ka jaka jong ngi ka Lawkyntang jong ka Raid Nonglyngdoh. Te nga ai khublei shisha ïa kane, U Blei u kyrkhu ïa ngi. Ngi dang don ki dieng ki siej kiba im mynta, peit ki jar gam lut hapoh ka raid jong ngi. Te kaba khamtam nga kyrpad naduh ki seng bhalang baroh ka dong Ri Bhoi, ki officer ki department bapher bapher, khamtam ïa ki nongïalam jong ki saiñ pyrthei bapher bapher hapoh kane ka district jong ngi. Sngewbha wan khamtam eh kyrpang ïa ki nonglyngdoh kiba hap hapoh ka raid jong ngi. Shabar jong ka raid jong ngi ruh ïa ki san raid kiba hap hapoh ka Elaka Sirdarship Nongpoh, sngewbha wan shim bynta ha ka shad sajer jong ngi kaban long 12 tarik. Kan long kaba iphuh iphiñ lyngba ka jingryngkat jong phi. Sngewbha wan ha katei ka sngi 12 tarik, ka program kan sdang 11 baje kan kut 3 baje. Te ngi kyrpad ïa phi baroh ki khun ki hajar ki raiot jong ki nongshong shnong bapher bapher hapoh ka Raid Nonglyngdoh, khamtam hapoh ka Elaka Sirdarship, ba phin wan shim bynta ha kane ka shad sajer jong ngi kaban long ha 12 tarik jong une u bnai mynta. Te nga kyrpad ba sa shisien ym tang kiba hap hapoh ka raid bad shabar jong ka raid ruh ban ai mynsiem ïa ngi bad ïa ka Raid Nonglyngdoh baroh kawei. Sngewbha wan ïuh kjat, peit ïa ka jinglong jingman hapoh ka raid jong ngi ba une u Lawkyntang jong ka raid jong ngi bad ngi pynlong ïa ka shad sajer naduh kaba sdang ngi la sdang haduh mynta ka long 17 sien. Te tang kine ki ktien, khublei shibun ïa phi baroh. Nga kyrmen ba ka shad sajer jong ngi ha katei ka tarik kaban long 12 tarik u bnai ba saw 2025 kan long kaba jop ha katei ka sngi. Khublei shibun ïa phi baroh. Te ka jingkwah jong ngi hi haba dei ban pynneh pynsah ïa kane ka dustur ka riti jong ngi na ka liang jong ka Raid Nonglyngdoh. Kum kaba ngi la ïaid la ki bun bun snem haduh mynta mynne ngi kwah ban pynneh pynsah shuh shuh, khnang ba ki parsa ki para jong ngi kin ïohi ïa kaei ka nongrim kaba ngi ïaid shakhmat nangne shakhmat, ban pynneh pynsah ban pyni ha ka pyrthei. Te na ka liang jong ki longsan mansan ki la don ryngkat, snoh kti lang, don ryngkat, snoh kti lang, ïa, don ryngkat ryngkat sna, ki rangbah shnong, ki kñi rangbah jong ki kur, sna sna ki don ryngkat ryngkat. Na ka bynta kane ka program kaba ngi thmu ban pynneh pynsah ïa kane ka riti ka dustur jong ngi kaba u longshuwa manshuwa jong ngi u la ïalam, u la hikai.